breastfeeding the children. Nongtrei Youth Council ni ke HYC West KHASI Hills District hapo ka Jylla General Secretary uba Wantai Bok Lingdo kilaya kendu ya UDC ke West KHASI Hills District uba Garrett LSN Dykes Dawa Pynkhlain ya ka Tnat Labor ban Tehlakam ya ki Nongtrei ki Nabar Jylla ban Pynkhlain ya ka Kerdop balakmi daki pulet ya ka jingrung jingmi ki Briu Nabar Jylla ki bawan syaka Jylla kum ki nong jongok kai Uba lingdo habakren syakilat pathai khubor ulapan pau halor ke jing sokhya ka council ha ka bayadei bat ki jing tho ki bami ha ki rinsan lat pathai khubor bat ki social media ha ka bayadei bat ka jing yo rungsuk ki minderi khamtam ki bawan na Bangladesh syaka Jylla. Te nagalem demi ka Nongtrei Youth Council West KHASI Hills District. But hakani ke jingwan ke jeni bu sotli ki pon hakmat jeng DC. Kebeningkong kelong ba nakleng jeni kum kaseng ni sokhya hakabedi ban yo I lembah jeng ki social media ya ke jeng yo lat jeng ki Briu ki Banabari kam tam nari Bangladesh ya ke ban yo ban rung hapo jeng ke Jylla lembah ki bobun ki benta jeng ke Jylla jeng ba umdi tang na kata badna ki wipat ki Jylla ti kan ni ke jing yo lat jong ki Briu ki Banabar kawan ra ke jing mau ru wat i kadong ka than ke jong te na kaleng jong kum kasen ni ke pat UDC ba hakabeti ba kaniru di ban simkhya ba ban pek bnya banam ailat i ki Briu ki Banabar makin yo rong hapo jo ke Jylla jong Kinong song snong kanong spung bahaji